Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kawai ka video ka lapor bah kiran san social media kalapen I ya lai southly ki khnai ki bai Iaid ha ka jingthiah ubathia apo ka ICU jong ka Jabalpur district hospital bat kani la ring deng ba ka video do bahyeng hasem jong ni ubathia pang hakani ka ICU hakani ka video la yo iru ba ka jingya kini ki khnai hakani ka jingthiah bat kani ru kalapan shrai ya ki babon balang hadin bakilai I ya kani ka video ka ba isaj met hado kata-kata na kaliang jong he jong ka samajwadi party wa ashish mitra ula ben ya ka health department ya ka jingle kingsting jongka da ka ba yanujor ya ka sarkar jong u kumkaran na karamayan ubalong ru ubayo thia ba kani ka jaka sumar latip kyrteng kum ka Victoria Hospital ha Jabalpur jong ka Jalla Madhya Pradesh shu lakadawru bakani ka jingmi ka video ka de hadin bayap ikon lung na ka jing syak dat khnai ha ka jaka sumar ka Jalla Madhya Pradesh na kaliang kiba penya ya ka hospital kila ong banaka daw badang penpra ya ka hospital barim balarung kiba bon ki khnai syapo ka jaka sumar banaka liang ka tanat ka kot ka khia ru kala shim khia bhai ya kani